Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki Sipai BSF jong ka 4th Battalion Meghalaya haringkat ka jing trelang bat ki pulit kathan ki breu jong ka tanat custom bat LPAI lingba ki kinhon pahara aga arpu hundre tarik unailar arajar arpu saw kilayo ban kem ya langut ki breu ki badagi nong Bangladesh haringkat ki tiar ki babon napo ka wei ka bus ka bakamai na Shillong sa Dhaka. Yagini ki langut ki Sipai BSF kilayo ban bat hakathan kaput jong ka Dauki kabadan ha West Jentia Hills District. Kat kum ki khubor balayo laong begini ki langut ki day ki badang temu ban lej pai sa Bangladesh lingba ka kaput ICP kabadan ha Dauki. Haba penlong ye jing tokit na kalyang ki Sipai BSF kilayo ban bat ye ki tiar ki bakintub nadu ki rupa ki sari ki tiar boarding ki headphones bat ki mobile phones haringkat ki tiar gitar ki ba shongdor palat ya ka sapu pralak tingka ya ki bala bure hakrum jong ka bus. Haba persang pan tokit na kalyang nongnya bat ki nongbot jong gani ka bus kimla satya ban ai ne lepin i ki kot ki ban pensisha haga bede bat kini ki tiar ki bala yo bat da ki Sipai BSF. Ya kitiar kitar ki balayo kem baro negini ki langut la IT sa ka office terekam jong ka tanat custom ka badan hadauki ni ka benta ka jing tokit ka babnya bat ru ban le ya ki badan kam kat kum ki kindon jong ka ai.